san ngut kishan rang briu kila syarai penrem da ka jingyap da ka bapasi haka jalakano joga Nigeria namar ka jingdon kiti haka kam penyap ya ka wei ka kenthe ka ba kila kendok ba ka de kanong le bertong ha usnam arajar at paulai. Kita ki briu kibla syarai penrem kila tombor ya ka dahare Abu Bakar Henry Pondius dem arta haka por ba kadang trei haka jakarep jongka haka ba kila bom bandung de kitiar pen mensau kat hadu bakan dayap. Ki bahayi ka sem jongka Abu Bakar kila lek syaki bor jongka an bat lake mador kini kirunar na ko wei kisnong ka bajengai kumba 10 kilometer na kano kanong ba ka bahetam haka tan syate ka Nigeria. Kani ka kes kala yo jing pai khamat haka lengkari bat kala penmi ya ka jinga keren kumno ki briu haki jakanong kendong kinangai beteng bat syak penyap tang namar ki jing kendok ba ki de kinong lek bertong. Kito ki badan keti haki jing kendok klem kano ka jing pen shisha kinget baki bahayi ka sem jongki kila klat no na kijing pang jing stom de kijing at haka apwat namar ka jing syale sniu. Haba penbra ya karai pendem da ka jing yap unong Bishar Osman Naba. Haba penbra ya karai pendem da ka jing yap unong Bishar Osman na aba loong baka pen shisha persyak ya kijing don keti jong kiti kisan ngun kadai ka bom don syuk kano ka jing at tatin. Unong Bishar aba soron diki uloong ru bukan men baka te ka jing Bishar kan khanglat ya ki wei bakin penmi ya kum kiti ki kendo ki babakla bat nang ta ban syem ya ki an halai ki jong ki kiti. Kakak syari kala pensengau baka te kalanot kala syak penyap hadin baka kurim ka bapang jong uwei da ki basyak kendo u Abdul Lasis Yahaya kala pos ni baka syak be haka Abu Bakar ka babat ya kawat. Kum taru u Yahaya ula penkrek ya ka kenhun ban tombor persyak ya ka Abu Bakar ka balam syak ka jing syak penyap ka jongka. Kila don ki jingja ki bakum kine hendai ka de kasin ka baningkong bangi i hadu san ngut ki briu ki bla syak rai pendam da ka jingyap namar ka kam penyap briu halor ka jing kenok kam lek bertong ong u master soron diki leng ba kalat pathai kubor.